Sashisimpat nakaliang ke Good News TV ni ai ku blei bat pdiang subhai pi baroh ki parbengej bat ki paralok ki bai pej bat skap ye kini ke program kabi dei bat ke Bible study ha ke kerteng ke jong try undong penim jingi u Jisu Khrist ke jingo kalong U Blei ubala pli hangi Sashisimpat ye kini ke lan ha ke bangila panya Syimbyang ye kini ke BYNTA kini ke janmiet haka bangin ye peteng ye kini ke Bible study halor kini ke topik ke Jingkha yo Jisu Khrist bat haka ni ke por ini pej ye ke BYNTA ke baar bat kata kalong ke jingpen kre ye ke Jingkha yo Jisu Khrist tengin ye duai au boleh bu pa jingi hapdeng ni aingu imi nomor kani kalat ke bami penyo ingi Sashisimpat bangin yo atrai bha bani puson ye kani ke ketien ke ba em ke jong mi akan ran memsim le no ingi hakipor baro ban ngi duai men me no ingi hakini ke por ke bamentaru pada bling ida duai ba me men long ringkat lembat lo jong usyakri uba metip khamba phang jong u namar ba umlong ai ko pa balada mi me miang asnda jong u nomla ko trai ban yeng balada mi menem keren atrai don ketien ban pla namar katawan nom eno ayu long rekat bakabasa jong ni kijing syakri ko pa ka keteng Jisu ni pan amen haka BYNTA paningkong jong ka Bible study halor ka Jingkha yo Jisu Khrist ni layakran katu kat ni syapang ka jingdonkam ban kha yo Jisu Khrist henry hakani ka por ka BYNTA ngin ya puson syapang ka jingpen kre na ka BYNTA ka Jingkha yo Jisu Khrist kumangili kren haka BYNTA ka paningkong jong kani ka Bible study ya ka Jingkha yo Jisu Khrist ladap ya thu lupa ba ladap penbena da ublei hi hadin ka jinghap no jong ubriu hakapop hakaba ublei ulalej ya kaban ya thu lupa bat ban penbena hakamat jong syaitan hi badwa ong ye gitu ki kentien bat ya ka jing chun ru ngan bu hapdeng jong mi bat kata ka briu bat hapdeng usembai jong mi bat usembai jong ka usembai jong ka un penluet ya ka kli jong mi bat mi men penluet ya ka khong dong jat jong u bat nang ni sya kaman ublei daladi hi ulapen kre ban pha ya ukhun jong u Jisu Khrist baun wan shikani ka perthei baun pendep ya kini ke jing thu lepa ka ba ulai thu lepa ulapen bena persya yu syaitan ba kata kalong baun pha yu nong siuspa baun siuspa no ya ka perthei bat omtang baun siuspa henry yu nong siuspa bolong ukhun jong u Jisu Khrist un sinchar junomru kumus kis bat utrai kitrai dia kini ke janmiet ni nyepet ya kini ke jingpen kre kaba ublei ulapen kre na ka BYNTA ban pendep ya kata ka kaba mau ulapen bena bat ulai thu lepa ladangi puli bnya ya ka Bible ya ka ketien ke jong ublei nyen syam ba hakaba ya dei bat kani ke jingpen kre ya ka Jingkha yo Jisu Khrist ba ublei ulapen kre ya kata bat kalashim ya kapor kaba jerong hadu kata-kata bat kani ke jingpen kre lingba kani kapor kaba jerong kaba ublei ulapen kre na ka BYNTA ka Jingkha ya Jisu Khrist ukhun bamarwei ujong u kalong haki ar BYNTA bat kini ki ar BYNTA ki dei ki bangingin yepet kini ke janmiet bat ngin yepet ya ka BYNTA ka baningkong ka BYNTA ka baningkong jong ke jingpen kre kadai ka jingseng ya ka nongrim na ka BYNTA ka Jingkha yo Jisu Khrist haba ublei upen kre na ka BYNTA ka Jingkha yo Jisu Khrist ulapen kre na ka ba useng ya ka nongrim na ka BYNTA ka Jingkha yo bat habangi puli ya ka kitab Genesis nadu kalenong ka baningkong hadu ka bakatwe ni puli syapang kaya lani kapor ya kabalatip kum kata ka prehistoric period katakat kum ka Bible hakabayakan ni kaya
Kila hakani kaya kilab don chibun ba ki jingjia haki pateng jong ukun benriu. Bat hakani kaya ngiu iru ya ka jingmi jong ki jat benriu ki babun ki ba ublei ula sya ya ki bakin roy baki jat benriu kin roy namar haba uthau yo briu ula ong ba ula bu ya ka hukum ya u baudei ban roy. Kata kadai ka bangingi i hakani ka kalenong ka baningkong hadu ka bakhatway jong ka kitab Genesis. Bat namar kata laong ki Bible scholars ki thu bat ki ong bakani ka benta ka lenong ka baningkong hadu khatway jong ka kitab Genesis kadai ka benta ka bakren syapang ka jingmi jong ki jat benriu lani the origination of the nations. Henry ya pangilay ban ya chushu ban puli ya ka ktien ka jong ublay ya ka kitab Genesis bat ni puli ya ka kumto na do kalenong ka bakat hadu kalenong ka basan po. Ni puli siya pang ka jingpai kyrpang ka jong ublay siya kaway ka jat benriu na peringgi jat benriu ki babun. Haka ba lingba jong ka onpa ya unong siuspa nakabenta ukhon benriu onpa yaw Jisu Khrist. Bat ki Bible scholars ki ong bakini ki benta nadu kalenong ka bakhat hadu kalenong ka basan po jong ka kitab Genesis ki kren syapang kata ka jingjiet ka jong ublay ya kawi ka jat benriu lani the election of the nation ka jingjiet jong ublay ya kawi ka jat benriu ya ka ba un pendep ya kata ka ka ba uulakular ban pa yaw ni ukun jong ubah ka kitab Genesis ublay wong usembay jong gabriu. Bat kani ka jat benriu kandai ka jat benriu balajit jong ublay. Kaban longru namar kata ka jingkyrkhu nagabenta ka perthei baroh. Bat akalenong ka bakhat jong ka kitab Genesis habangin puli hang tu yin syam ba ublay ulakhot yaw Abraham balong ukpatemen lani upetriak jong gani ka jat benriu namaru ong haka kitab Genesis lenong ka bakhat gidekhot ki baningkong hadu balai ublay ong kumni ka tien ka jong ublay ka ong kumni tiu try ula ong ho Abram tu khilik no nakani hi mamihi nalakari bat nalakikur bat nakaying ukpa jong mi syakatakari yakabangan penihami bat ngan penlong nami ka jat benriu wa kraw bat ngan kyrkhu yami bat ngan pen kraw ya ka kerteng jong mi meru menlong ka jing kyrkhu bat ngan kyrkhu ya kita ki ba kyrkhu yami ngan tim ya utawa tim yami bat ya ki jat benriu baroh akaperthei kinlong bala kyrkhu hami kata kadai ka jingkhot ka jong ublay yaw Abraham ba unlong ukpa jong kani ka jat benriu ka ba mau ula jet kyrpang bat kani ka jat benriu kanlong kata ka jat benriu ka ba naka kanlong ka jingkyrkhu ya ka perthei ka ba mut ladang ibu haki weipat ki kentien dei naka ni ka jat benriu on mi utaw banlong ka jingkyrkhu ya ka perthei ka ba mut unong siuspa jong ka perthei. Kani kadai ka jat benriu balajit jong ublay kani kadai ka jat benriu jiu ban ulap ublay ulapan kre ban pa yalau jong ukun jong Jisu Khrist ba unwan siya kani ka perthei lingba kani ka jat benriu jiu ka ba mauhi ulajit bat kawi ka basno tanat kalong ba ublay hadin ba ulajit ya kani ka jat benriu ba ukun jong unwan lingba jong ka ulapan kre luparu ya ka jaka haka ni ka jat benriu kan seng ya ka hima jong ka namar ka ni ka jat benriu kadai ban seng ya la ka jong ka hima namar une Abraham ubalong ukpatemen jong ka ni ka jat benriu ulah hab ban mino nakari jong ki khaldi bat un pdiang ya ka jingkhot ka jong ublay ba ublay un ya lam ya syakatakari ka ba ulapan kre lupa nakabenta jong namar kata ublay uong ya Abraham to khilay no mamihi nalakari syakatakari kabangan peni hami
Henry kawe ka bangidon kaman kan mau kalong ba kani ka jat benriu ka ba u blei u legit kamlong ka ba janai namaru Abraham hiru yaladi uwan na ka yeng ka ba mani blei thau namar u kpajung u teraro u deunong mani blei thau ni syam ya kata ka kitab jong Joshua kalanong ba arusau bat ka dekhot ka ba ar Badla ongru laya turu bau ni utera udeiru omtang unong mani blei thau Henry udeiru unong sna blei thau Kumta u blei ngin syam bau ujit yu Abraham bau unlong ukpa jeng gani kejat penriu Ula penkre shibun kijing penkre kanang bau unpa yu Jisu bau wanling ba jong gani kejat penriu Ublay ula kyrkhu ya Abraham. Bat ling bau Isak ukun jong bat uksiu jong Jacob. Ula penroy ya kani ka jat benriu. Bat na Jacob kimi khat arngut ki kun. Bat ki ni ki kun ki jong Jacob. Ki penlong ya ki khat ar. Ki jat jong kani ka jat benriu Israel. Ka jat benriu balajit ka jong ublay. Kani ka jat benriu kalaroy bat ka jing pen kre ka beningkong ka ba ublay udon na ka benta kani ka jat benriu kalong ba ka day ban perang ya kani ka jat benriu namar kani ka di ka jat benriu ka ba ka tenrai jong ka kalong na ka jing mani blay thau namar ka tahabu legit ya kani ka jat benriu kanang ba un pa yu kun jong lingba jong ka day ban perang ya ka Bat ublay, ula pen kajing pen krek kajong ublay kalong ba un perang ya ka, bat hadin kata, bat un penwan duru ya ka, kum ka jat benriu ka bakrau. Bat ula le ya kata, dah ka ba uleng banyalam ningkong ya kani ka jat benriu syari Egypt. Ublay ula kular ya Abraham ya kata kerika jing kular Henry ka bas ngopla kalong bau Abraham haka jing ya lenti ka jong ublay ula yalam ya kani ka jat benriu ya ki ksiu ki jong ki pateng ki babut ki jong ula yalam ya ki syakari Egypt Namar kata ki parwengit habangi puli ya ka kitab baar haka Bible ka kitab Exodus ngini ya kani ngia kendo ya kani ka jat benriu baka don hakani kari Egypt bat habaka don hakani kari Egypt ka ban sya ban mat ya ka jinglong marau haka Balay ublay upa ya kani ka jat benriu kalalong lupa ka jat benriu ko bamani blay tau bat kani ka jat benriu manta kapoy siya ka region kinong Egypt kiba mani blay tau makiru kumno ublay unpa ya lo jong ukun lingba jong kani ka jat benriu Henry kani ka jing pen kre ka ba kyrpang ka ba ublay pen kre lingba ya kani ka jat benriu namar balay namar hakani kari Egypt abaki kidon ublay udon yakawe ka jing pen kre bat kata kalong ban penwandur thamai yakani ka jat benriu da ka ba un pelat no yaka na ka jing siu spa idang ka jing long marau da ka jing siu spa lani da ka redemption yaka na ka jing long marau kani ka redemption kani ka jing siu spa ka jing ublay yakani ka jat benriu hanari Egypt kadai kamdai ka jing siu spa ka bangi ni perkhat ka jing siu spa ka jong unong siu spa u Jisu Khrist rei kadai ka jing siu spa na ka jing long brau ban pelat no yakina ka jing long brau namar habaki donang ni kila ya le ban lat na kani ka ri jing ka jing long brau bat kila pai shu ublay bat kala don kam yu ublay bun le adu shipa uteli ki kamba nakabenta ban pelat yakina kani ka jing long brau bat ngiken mau haka jing haka kamba ka shipo ka ba shipo haka ni ka kalam ka ba shipo ka ba blay upenja ublay ula ong yaki kun Israel baki day ban shim yaw kun lang brot bat daka snam jong ban ta aki syaukat jong ki yeng ki jong ki namar bau angel jong ublay un sawan bat un sayat lingba yakani kari Egypt bat un shim no yaka jing im jong ki kun ningkong baroh bat briu bat marat Henry no ubakani kat snam jong ukun lang brot kada naka syaukat uta un yo lan bat namar kata
Lata da kesnam jung kun lang brod bat kani kadi kadak jung jing siu spa ka bau bleu siu spa ya kani kari ya kani ka jaj benriu nakari ka jing long brau bat ki parwange kani ka jaj benriu anda bakala mi no nakata kari jung ka jing long brau ban le cha kata kari ka bau bleu la kular ha u patemben jung ki u Abraham kani ka jaj benriu kalahap ban yaj lingba ya kari klau hadin baklayo ban yaj ban mino na kani kari Egypt bat akata ka jing yaj jong kanari Egypt la pelaj ru ya kani ka jaj benriu da ka jing pelaj ka bakrau lingba ka duriau ka basau bat ngiken mau bangi puli ka ketien ka jong ublay ngiken mau bahaba ki Egypt haba ki kini ki kon Israel ki la laj na kari Egypt da ka duriau basau kani ka jaj benriu ka bangi tip ru ka jaj benriu Israel kalahap ban yaj ya ki saupo snem lingba kari klau la laj nang tai nari long jong ka jinglong brau henry mentari klau ki haban yaj saupo snem krang bakin poi kata kari jong ka jingkular Ilai ka ba palaban perkat sepang kadi ka jaj penriu kumbadon ki ba ong kalong kadon kam shimit ban penmi no ya ki Israel na Egypt henry kadon kampat saupos nem ban penmi ya ka Egypt na ki Israel day na markata gadao ublay uwaya ya kani ka jingdon kam ka jongki uya lam ya ki ban yat lingba ya kani ka kariklau balay ule kumta namar hangni hari klau ula don ka jingpen kre ka bakerpang nakabenta kani ka jaj benriu kanang ba ukon jong unwan lingba jongka bat kata kalong ba lingba kariklau day ban pen khut pen kentang day ban pen kentang khut ya kani ka jaj penriu day ban sanctify ya kani ka jaj penriu namar kata habangi puli ya ka kitab Leviticus kani ka kitab Leviticus baroh kawe ka kren sepang ka kren sepang kata ka jing pen kentang lani ka sanctification ka jong ublay ya kani ka jaj penriu kata ka di kawe ka jing pen kre ka ba ublay pen kre ya kani ka jaj penriu ban pen kentang khut ya ka namar kata ha ka kitab Leviticus uong kumnu ublay kat kendai ar tolong ki bakut naba ngalong u bakut naba nga u bakut mentala siuspa mentala penkentang ru yaki bat hari klau ngi i bau blay udon saka weipat ka jing pen kre bat kata kalong bau la pen kre ki ya ka lenti bakin yan bat akan ka lenti ka bakin yan kidai ban yo ban mat bat ban pdiang ya ka jing yalam bat ka jing kedau lenti ka jong u lani ka direction ka jong u baki kentip shanu ban lej bat kum nu ban ya ta ka lenti namar kata ka direction ka jing yalam bat ka jing kedau lenti ka jong ki kalong bau blay ulay alam ya kani ka jat benriu dau rishat o men singi bat u rishat ding men mien bat ni syam ba kani ka kitab jingkhen kaya thu ya kata ka jing alam ka jong ublay ka bakum kata habangi pule ya ka kitab jingkhen ka lenong ka ba khat khanda ka ba khandai ki khot khat san na do arpulai ki kren sepang kata ka direction ka ba ublay open iya kani ka jat benriu bat kata kadai da ka jing yalam kabaka da ka jing kedolenti ka jong u ya ka baradien balay alam ya ka da kani ka jing kedolenti kani ka jaj benriu ka kalahap ru ban snotho ya ka kabaka dai ban le hakata ka por jong ka jing ya lenti bat enda kila poi syakatai kari jong ka jing kular namar kata ngi syam ba kani ka jing ya lenti jong ki hari klau ublay ula pen kre yaki baki day bandon ya kajing betha kabubiang kidai bandon ya ki instruction ki babiang kanang bakin tip ka ka baki day banle akatai ka ri jong ka jingkular namar kata bangi puli ya ka kitab Deuteronomy ngi syam ya kita ki jing betha ngi syam ya kita ki jingkular ya ki jing ki instructions ki bau blay ulabo akani ka jaj benriu ya ka ka baki day banle bat ki day ka bakim day banle namar kata ngi puli ka lenong ka bapra ka kitab Deuteronomy ka lenong ka bapra dekat ka beningkong laong kum ni yaki kumparo bangau kum yame kani kasngi to sumar pi banle bapin yo im bat pin yo roy bat bapin yo lejru
Bat pin yo lejru ban yo ya kata kari ya ka ba utrai ulas mai haki ka jong pi ka kitab Deuteronomy ka kren chapang kini ki jingbha lani ki instructions ki jong blai kata ki paranget ka dei ka nongrim lani ka foundation na ka benta ya kani ka jaj ben riu khnang ba utrai Jisu ukhon jong blai usambai jong ka briu an la ban khaling ba ya kani ka lingba kani ka jaj ben riu dei ban siu spa ya kani ka jaj ben riu naki ri jong ka jinglong mrao dei ban pen kentang ya kani ka jaj ben riu namar bakan long ka ba khuj ba utau ba khuj un la ban wan lingba jong ka om dei tang kata henrei dei ban kedolen tiru ya kani ka jaj ben riu bakan tip komno ban yaj bat komno ban le dei ban instruct ru ya kani ka jaj ben riu ki baroh ki baka dei ban le dei ban ya kani ka jaj ben riu ya ka ktien ka jong ublei namar kata ngi yo ya ka foundation lapen kut da ka kitab Deuteronomy ka dei ka bawan na ki artli ki kentien Deutero bat nomos Deutero kamut kajing yai ban biang kajing yai ban biang ki bat kani ka ktien nomos kamut ka an namar kata ni Deuteronomy kamut kata ka repetition lani reiteration of the law haki kun Israel kani ka ktien ka jong ublei ka deiban lek bat ki habakin rung sya katai kari jong ke jingkular kata ka de kan nongrim hakabala seng ya kani ka jaj penriu kanang bau kun jong ublei onla ban wan lingba jong ka uba khoj uni ula ban wan kanang bau la ban siu spa ya ka unlong ka jingyalam lenti ya ki bat une udeiru uktien uban sa wan lingba jong ka di ka jaj penriu ban pen im ya ka perthai ka benta ba ar jong ka jing pen kre kalong ka jing te ya ka hima na ka benta ka Jingkha ya Jisu Khrist hadien ba ublei ula seng nongrim ula seng ya ka nongrim ka foundation na ka benta ka Jingkha ya Jisu Khrist lang ba kani ka jaj ben riu ublei ula sedang pat bantai ya ka hima hakaba u Jisu Khrist on wan ban sinsyar habang ipuli ya ki kitab history lani ki historical books kibakan thup na do ka kitab u Joshua do ka kitab ka Esther la tho shapang ka jingpen kre ka jong ublei ya ka Jingkha ya u Jisu Khrist da ka batei ya ka hima na ka benta jong u kani ka jaj ben riu ka dei ban jo ya ka hima ka dei ban don ya ka hima namar kata ublei ula pen kre ya kata ka hima na ka benta kani ka jaj ben riu kumta ka kitab Joshua la yatu hangi kumno ba ublei ula pen yo aki kun Israel ki balong ka jaj ben riu bala jit ke jong u ya kari ke jingkular kari kanan kumta ngi syam ba ublei wong yo Joshua kumni u Moses su syakri jong au la yam namar kata ti to yeng to le cheshiliang kani ka Jordan mami bat uni upai ba baro syakata kari banga ai ki haki kun Israel ken kata jaka baroh baka pojat cengki kan yo ya kata la ai ya kata ngala ai pi kumbang la ong ha Moses bara baki yo kenti ya kani kari jong ke jingkular baro kadon ka we ke ka ba ublei ukwa ya ki banle bar kata kalong ka ba ong ha Joshua wong tang ba men ken mau ba men long ubak lain bat Shlur bha ba mela ban sumar bat le kat bakum ya ko hukum baro bau Moses su syakri jonga ula hukum yami wat paino na kani syakamon lam ni syakadiang bamen yo ban bah kat syaba mele hadien bau blei ula bu ya kini kijing mayan ya kini kijing mahama ki kun Israel ni syempat baula aitino ya kani kari kanan kani kari ke jingkular ula aitino aki kun Israel bat kani ka sedang da ka jing pentua ya ki kenro ka Jericho bat ka jing yo kenti ka jong kiaka ka bangi puli ka kitab Joshua ka lenong ka ban riu bat ki khot ki ba ka baning kong do arpwe hakabalap bentaru ya kani kari syaki kun Israel baro khat arjat bat kata ka di ke jing pen kre ublei ula pen kre ya ka hima mentau la pen yo aki ya ka hima henrei ngi dai ban kan mau ya kani ka we baka ne ka jaj ben riu ka dei ka jaj ben riu ka ba wan na ka ke jingiale persya
Ngikan mau kumnu kiale persyak ya ublay hari klau. Bat mentaru endah bakila poya kani ke rijum ke jingkular kani ka mensim jong jingiale persyak jong ki kaya isahi ya ki. Bani i banamar kata ke jingiale persyak ke jong ki. Habangi puli ke kitab jong ki nong bishar ngi puli hang tu ya ka jing syak nyun ben lani ka operation ke jong kani ke jaj ben riu haki weipat ki hima ki badan saudong ya kata keri jong ke jingkular. Hadin ke kitab nong bishar ngi ya kata haka kitab nong bishar ngi ya kata ke jingiale persyak ke jong ki ngi ken mau man ba ublay upeni ki nong bishar kini ki brew ki nong Israel haba ki bot henrei tangkat tu kat ni ki kok ngo ya ki henrei hadin tangkat tu kat ni por ki lendat no ublay haba ki syam ya ke jinge ki pa shu ublay upeni biang nong bishar nak benta jong ki henrei kim shim yaine namar kata ki syabat ki syak ke jing knyon Henrei ngikan mau bahkan ni keporu ublay upen kan mau ya ki upen kan mau ya kani ke jat benriu hapdeng kata ka jing ya lenti jong ki hakan ni kari jong ke jingkular ka bakila yok ban man ki day ban don lagi ya kata ka mensim jong ke jing IT bat ka jing penlek jingut ban mani lani kata ka devotion ka baki ki day ban ai show blay ubu ya kani ka donut ka mensim jong ki baki day ban don ya kata namar kata bangi puli ya ke kitab kerut ka day ka bayar ringkat bat ka kitab nong bishar ngi puli hang tu ya kata ka jing pen kre ka jong ublay ka ba upen kre na ka benta ka jaj penriu ka ba uhikai ki bakin don ya kani ka mensim jong ka jing IT ka jing pelek jing mut ban mani ya u ling ba ka kitab jong karut bat ngi i hang tu karut ha ka kitab jong karut ha ka jing IT ke jong ka kabaka kala IT ale de ublay ula penyo aka yau tau kur bahajan banlong unong siuspa lani utau kinsman redeemer haka renyeng ke jong ubuas haka ba un plipat ya kalenti baling ba kani ke jaj benriu un pa ya u Jisu Khrist namar ubuas ula long u patmen jong David bat u Jisu ula wanling ba jong ka yeng ka jong u David. But they halor kani kanong rim jong kajing IT bat kajing pelek jing mut ban mani kani ka devotion ka baki ki ai sho ublay ka ba ublay ubo aka donut ka jong ki bangi puli baki ni ki kon Israel kila yat ya kata kalenti hakaba ublay ula pen kre aki ban pen yo aki pat ya kata ka hima ka bane ka baskem bat kum ta bangi puli ya ka kita peningkong jong u Samuel ngi puli hang tu ba ublay ula pen yo aki yausim ho ya ka peningkong ublay kwa ya ki bakin don yausim na maru kwa ba ma ui ulang usim jong ki reda marma ki kila panda usim ki ong to ai du usim ban bisharengi ublay na ka jingit ka jong u ka pala upen kre ya kani ka hima ban ai ki usim balu ai ki usim sol ban unius im sol ula sinchar ban ula pen scam ya kani ka hima na ka benta ka jingwan ka jong ukhon jong ublay bat ni puli ka kitab baar jong Samuel pat kaya tu bahadin balapan scam ya kani ka hima ka balapan kre khnang na ka bentau Jisu ublay ulanang pen kre syu ya ka jing pen kre ka jong u bantai ya kani ka hima bat kata kalong ba ulanang pen yar syu ya kani ka hima haka jing sinchar ka jong usim David bat abangi puli ya ka kitab ka jong u Samuel ka baar ngi ihang tu ya ka jing nang yar jong gani ka hima ka expansion jong gani ka hima bat nda haba u David umdan syo ngi i ba u Solomon ula kiupat ya ka ket jong ukpa jong u David hang tau blay ula nang pen kre chu na ka benta kani ka hima da ka ba upen kup kani ka hima ya kata ka buram ka bakraw kata ka jing it ka jong ublay ya kani ka jaj benriu ka ba uda pen kre ya kata ka jing ban pendap ya kata ka jing temu ka jong u ya kata ka jing kular ka jong u da ka ba ule ya kini ki baroh henrei kani ka hima hadin ka jing senchar ka jong u Solomon ikan mau kani ka hima kalapat arliang wat
Kalapat arliang wak hapdeng ka hima ka basyate bat ka hima ka basyati bat haka jing sensya jong Rehoboam bat kum usim uba shimti ya ka jing sensyar ya aban syong halor ka ket na jong ukpa jong Solomon ngi hang to ka don ka jing yele persya na ki kun Israel bat u Jeroboam ulawan bat ula yele persya yu Rehoboam bat kapat ka hima Israel arliang wak bat chipo ki jat Israel kila leit no bat u Jeroboam syakahiba ka basyate tang ar kila kila sa bat u Rehoboam hakahima ka basyate bat u blei habo yi yakini ki ai baroh Kay kabala jia kalong ba ublay ula penkre bakani ka jing temu jong ukan omkut namar balay ula kular ha u David ula ong ba nakaying jong mengan ng pendus im uka ket jong me kan ne junom ula ong bat kumta ula shim yakani kahima kabasyati kahima Juda bat ula penbet ula nang penkre syu baling ba kani ka hima Juda un pa yau khun jong u Jisu Khrist ba un wan syakani ka pertei kita ki jing penkre ki ba ublei ula la penkre lupa bat namar kata ngiken mau bakani ka hima ka basyate kala sya eno ha ublei Namar balay hakas nam hinyos pa arpu RBC kani ka jaj pun kani ka hima ka basyate kala syaring mrau no kala sya job tmano haki ia Assyria bat kila syaring mrau bat kala jano sendan Henry kani ka hima chat ka basyate kala nang yaisa bat ublay leng bakani ka hima ula penkre shibon ki ai bat hang ni ngi ba ublay haba pipuli ya ka kitab ki chronicle ka baningkong bat ka baar Kito kidai ki kitab ki bakren syapang kata ka jing penkre ka jong ublay saka weipat ka jing penkre ka jong ublay na kabenta ka ni ka hima bat kata kalong ba on penne ya ka temple kini ki artli ki kitab jong ki chronicle ka baningkong bat ka baar ki kren syapang kata ka prophetic history lani ka religious history jong kani ka jat benriu bangi bakini ki artli ki kren bha syapang ka temple balai ki kren bha syapang ka temple namar haba ublay upen kre ya ka hima hakabau Jisu ulong usim ki sim bat utrai ki trai kata ka hima ka dei ka hima hakaba ka jing mani yo ublay ka don bat ka longru ka jingki ka jingkam kalongru ka don bat kalong ka jingkam jong ki nong syong snong jongka kumta ka kitab ka baningkong jong ki chronicle ka kren bat ka banbha syapang ka jing penkre na ka benta ka jing te ka temple kat ba ka kitab ka baar ki chronicle ka kren syapang ka jing penjot ya ka temple bat kendiat hang ni ngin ya pai kendiat ya kani ka benta ngin i hang ni ba kani ka jat benri Juda ka jat benri Israel la ke hima Juda haba kila sensyar ya kani ke hima Juda ki khon Israel la kani ke hima Juda ka ka bakila le kalong man kapor kila pensnusi ya ublay kila pensnusi ya ublay badu blay ka ba Ukren bat uyai kren ki nakapor syakapor kalong ba Ukren bat open kan mau ki baki dayban mani ya lakapor ka baki kem mani syu ya ublay wan rai kinong syun bakin wan man jok tmano ya ki henry kini ki khon Israel kim imat ban pdiang ya kata ka ba ublay ula kren ki bat ula penkre na kabenta jongki bat ka jia kapor ka bah ka bakhadu haka jing sensyar jong usim je hoyakim Nebukadnezar ulawan bat ula job tmano ya kani ke hima Juda haka sedam sanspa prapun riu bisi ula job tmano ya kani ke hima Juda bat habu ula job tma ya kani ke hima Juda ka ka ba jia kalong ba ula ring mrano iki kun Israel syari Babylon bat ya kani ke temple ru la penjotno ya ka bat kani ka temple kamdan syu shisen pa kumba nalor ba laring mraulut yaki kun Israel bat usim bakadu jong ke Israel uday usim Jehoiakim kani ka hima Juda hakani ka por kala kutno
jing sen sha jong ka shi sen pe I kumba kata ka jing pen kre jong U Blei na ka benta ka jing wan jong khun jong u ban wan ya ka ban long u nong siu spa bat unong sen sha I kumba kalakut no Ikum bakalakut no. Henry, ka baja kalong ba, habalaring maraw ya kikun Israel siya Babylon. Ulay tu lepa bat ngin sipet ya katakat, hakabenta kabanwan. Bat ublay ularing maraw ya ki, bakin long maraw ha Babylon, hinyo posnem. Bat hakani ka jing long maraw ka jing ki ha Babylon hinyo pusnem. Gila du ya kata ka jing kmen jong ka jing syakri ka jing ki yo Blei. Kim yo shu ban syakri yo Blei. Bat day hakani ka por ki parwanget bakani ka jaj benriu kala sya perang haka jing perang ka jing Blei. Bat Blei hakabakhado habaki kilayay khot kerpat sya Blei bat kilayay penpaw ya kata ka jing terang ka jengki ya kata ka ka ba Blei ulat muban pendap eki ka bangin siapet hakani ka Thursday ka banwan hantau Blei ula sya skor yeki bat dei haka jing sencha jong usim Cyrus ka himar Persia Cyrus ula pelat no ya ka kenhun ka baningkong jong ki kun Israel baken lipai sya Jerusalem bat ka ka ba Blei ula penjah hangta kalong ba Blei ula penlong ba Zerubabel undai utaban mi ningkong napo kahima Babylon balik sya Jerusalem bat bantai ya ka temple hangta ngipuli ya ka kitab Ezra nadu kalenong ka baningkong hadu kalenong ka bahan riu ngisyam ya kata badai hausnam sanspa lai pupra bisi une Zerubabel ulayo ban mi no ban lek sya Jerusalem bat bantai ya ka temple hangta ka kitab Ezra ka keren sya phang kata ka jing teipat ka reconstruction ya ka temple ha Jerusalem ka kenhun ka baningkong kalami bat kalalek bat hadin pat ka kenhun jong Ezra kadai ka kenhun ka baar ka ban mi nang ta ban lek sya Jerusalem bat kini Ezra habulalek sya Jerusalem kabaningkong ka ba ule kalong ba ule sya kani ka temple ka baladon hangta bat hangta ba Ezra ulaya lam ye kibriu ya ka bakikin let sya kani ka temple ya ka bakikin day ya ka jinglong jingim ka jong ki pat ha ka jing syania bat ka jing wat ka jong ki ya Blei bat hadin ba katni ka temple kaladon ha Jerusalem Blei ula penbet saya ka weipat ka jing penkre ka jing bat kata kalong ba ula pa sia weipat ubriu bat utau long Nehemia bat ukhat ya Nehemia ba unleit sya Jerusalem ba un teipat ya ki kenro balap ra jong ka Jerusalem bat ba un teipat ya kanong ba Jerusalem hakapor jong jing sensyar jong usim artak success bat ngi hang ni namar kata kani ka jing penkre ka jong Blei kala sedang ban wan dur biang hakata ka dur ka ba ma ukwa haka dur ka ba ma ukwa baki ni ki briu ki day ban sotu ban mani yo kombala kren ka kitab ka Ruth bat om tan kata hinrei bakani ka nongba kadai ban don bat kum taula pha yo Nehemia ban teipat ye kani ka nongba menta ka temple kalayeng menta ka nongba kaladon bat kum ta Blei ula pendep ye kita kijing penkre kijong artli bat haka kitab kajong ka Esther pat ni kren ni puli ya ka kitab jong ka Esther pat hang tu ni ba Blei hang tu ulak hot ya ka Esther bakan long makakanong yada ya kani ka jaj benriu kajong Blei namar ka por jong ka jing sensyar jong usim artak sukses hang tu kala donru kani ka jing temu naki nong shun jong ka jaj benriu Israel badai ban pendam ban pendono ya kani ka jaj benriu Jew bat ngiken mau hang tu badai Mordekai balong baying jong kani ka Esther ulang upakna jong kani ka Esther udayuni ubalaya sad ya ka Esther bat balong ya ka Esther bapa day ban lei na ka bentakani namalada pamle ei mapa ka jingiarap kan wan na weipan lada pamle ei mapa ka jingiarap kan wan na weipan uni Mordekai ulalong utaw nong yasad
Ula long utau nong pen sngau ha ka Esther ya ka jingmut bat ka jingtmu ka jong U Blei lado bu haki wei pat ki kentien ula long kum hu kenja nong ya thu lepa ula long kum u kenja prophet uban kren ha ka Esther badai hakata kajing geng jong ka Esther bat kala lek ban kren hakmat jong usim bat kala ong lada ka deyang aban yap aingan yap henrengan ya kren ban ya dana ka benta la ka jong ka jait ben riu ban ikan maus ulas ngap ya kajing kren jong ka Esther bat kani ka Esther kala long maka kata kanong yada ya kani ka jait ben riu ka jong U Blei bat menta kani ka jait ben riu kala yo la kala yo ban lek shikatai ka hima ka ba ula pen kre na ka benta jong ka kala lek kayo ban lek siya katay ka nung ba kaba U Blei ulapan kre lupa nakabenta jong ka kini ki parbangen kaday ka jing pen kre ka jong U Blei nakabenta jong ka jing wanong briu ka jong Jisu Khrist kabaning kong ulapan kre ya kan nong rim nakabenta ka ni ka jat pen riu ka nong rim jong ka jing siuspa ha ka nong rim jong ka jing pen kentang ka jing pen kut ha ka nong rim jong ka jing pen ilenti ka jing kedolenti ka direction ka jong ka ha ka nong rim jong ka ketien ka jong U Blei ka ba instruct ya ka ni ka jat pen riu ka ka ba kadai ban le bat hadien kata ban pen scam ya ka ni ka hima la kini ki kon jong U ki ai paidien na U henre ya ka jing tmu ka jong U baun bu lupaya ka hima na kabenta lau jong khot kani kam shimdo bat kani kalajia bat hak bakut jong ka kitab jong ka Esther ni bala protect ya kani ka judge ben riu U Ezra ula penyo ya ka temple u Nehemia ya ka nong ba bat ka Esther kala penyo ya ka jing pelat ya kani ka judge ben riu bat kumta ki parwange ni hang ni ba menta ki baroh ki lalong ki biang ki bed naka benta jong ukon jong U Blei ba unwan siya kani ka pertai namar uni unong siuspa uni ukon jong U Blei U Jisu Khrist unwan ban sensyar haka hima ka jong U ban siuspa ya ka jong ka judge ben riu namar ba udai ulingdo urang ba lingdo unwan ban sinsyar namar udai usim unwan ru yakaban hikai yakit laki jong kibreu namar udai u prophet bat ngin ken mau namar kata habang ipet siga jing ka jong Jisu Khrist kini ki de ki lightly ki office la ni ki jing tray ki jong utrai Jisu ki bau trai Jisu ukren nakabenta kabau Jisu uyeng bat utrei kum u prophet kum u priest bat kum usim ki parbanget kani kadi kajing pen kre kabau Blei ula pen kre nakabenta kani ka judge pen riu ngin siapet ki parbanget ya kajing terang ya kajing kmi lenti kabaka ni ka judge pen riu pat ka kmi lenti ya kajing wan kajong unyang siuspa U Blei Un kyrkhu yangi jingiasylok kopa jingiasyblok benengi aingu yemi namar kani kapor ka ba maingi pengila try ban yo ya kani kapor sa sisien pat pan pusan ya kani ka jing shisha ka ketien ke jong mi para try me tip pat mi ba syakri jong mi ulap besar ya kani ka ketien ka jing klot ke jong U ringi dua ya Blei ba mi dalo men sim men late atrai ya ka ban kran haki khon ki jong mi ba kini yo pdiang ya kani ka khubor ka ba mi melaton ya ka ban kran hangi try wanam no ingi ka basa jong jing ya lenti ke jongi to ya lambat tu kyrkhu mami ngi namar ngi pani kini ka keteng Jisu Khrist nong pen im jongi to ar ba ke jing ba jong Blei ku pa ka bom chukut ke jing ai ke jong Jisu Khrist u khon nam ba ke jing slok ke jong men sim ba khot kin yai long ringkat bat ni mentah ba do halakarta amen.